Pher bak li bak ka jingpynïaid hapoh Hyderabad bad ha Kolkata, bad ïaid beit ïaid ryntih ki jingwan ïuh kjat jong u Lionel Messi bad ki paralok jong u, u Luis Suarez bad u Rodri De Paul ha Hyderabad, bad ki da sngewhun ruh ki fan jong u Lionel Messi. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel, sngewbha ban share, like, subscribe bad sa hait ruh kumjuh. Hadien ba u Lionel Messi u la mih noh na Kolkata bad u la leit noh sha Hyderabad, ki paidbah ki la pdiang sngewbha kumba 40,000 tam eiei ryngkat u Chief Minister jong ka Telangana u Revanth Reddy bad u Rahul Gandhi ki la pdiang ïa u Lionel Messi ha Hyderabad. Kumba ki khmih lynti ki paidbah ban ïohi ïa u Lionel Messi ha katei ka stadium, u Lionel Messi u la ïaid tawiar sawdong ïa katei ka stadium ryngkat ki paralok jong u, u Luis Suarez bad u Rodri De Paul. Bad ki la kynjat da ka bol ha ki fan ruh kumjuh, bad ki da sngewhun hi jrut ki fan jong u Lionel Messi hapoh Hyderabad. Bad u Chief Minister jong ka Telangana u Revanth Reddy u la ïalehkai shaphang bad u, bad u la ïashon dur lang bad u Rahul Gandhi ha ryngkat u Lionel Messi. Ka jingwan jong u Lionel Messi ha katei ka stadium ka long kaba seisoh bha. Namar u Lionel Messi u la ïalehkai lang bad u Luis Suarez bad u Rodri De Paul bad u Chief Minister jong ka Telangana u Revanth Reddy ryngkat ki khynnah rit, bad u la kynjat bun tylli ki bol ha ki fan kiba wan peit kai ïa u ha katei ka stadium hapoh Hyderabad. Paralok, sa comment lada phi sngewtynnat bad phim sngewtynnat ruh kumjuh. Ngin sa ïakynduh kawei pat ka video. Khublei shibun.